dei kapor ka jingkla kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkla rilum jungi mentala dei kapor ka jingkla kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkla Mentang kesengi hat majai ka life trik ukula lengkot uba RS Kharbani General Secretary jong ka UDP Nongstoin Circle habakren hak jengelang pat ba hamau langkhar ula kentu ye ki pat ba bahakani ke kenti kidei ban pai khmat no shaki party riulung ula ongru bahakini kisan posnem ki pat ba kilamat shibun ki jing e khamtam hakini kisan snem duna balayalam daga NPP ula ongru balada ki pat ba kim kindit thia amenta klem artatin ka jai men riu kan saja rangai hakawei kesengi UCC ka uniform civil code kay gani ka simot halva ka nega uniform civil code on trikam hada jela megaya ka jinge kalwan yangi namarbo hadar ladu pastor unum la shiru badbili ha ka jinge ai jai ka jongi shaga tinpai ka kut sisunda ka khindau ko siap kan kelalong kambar du soka kay kebencian ka lada haraja sabha lepas kane ayu sabha kane ayu ban asen ka governor ka bedai ka Draupadi Murmu ka dei ka kane ka brio juga BJP kane ayu bayat ka lenti ka depsna na dong sino mano bariya ba ngi pintarai kita kini seperti kita ada yang apa pi ne kita in pendalang peneman ban bisnes yang apa pi baik ye ki dak kishin ka ai ka bancia ye ka jak penri ko jungi nang nei sakma ladani bakra menta sa sijam kan poi ka por bi pentin ko jungi belu sus tham ko bong ngin sa kelalong kidam tengom kidam thodin jongnori jongno ko kilong pdi kilong pa daga mensum ko jungi sno khya nga yang hang ne wadong pi lada phim shania yo parado parasna ubadon hau put usam juga jelam ya lada pensinya tak tay na ba ngimtip udah usuri ni udah ulang terang tang ba tanggawai ke lomba usuri haba umla su bang penyap ye ki lambra usu penyap kai haga ba kadu ka jingjinja ka jingkordit kan dei yang a pi kan dei ka pateng ka jogi khon ki fi ki jogi hoi ngama phi gila biang tang ba ka pateng ka jogi kan dei ka pateng ka ban yambriu sistem kesni lada ngi bakla ni balai ka tin kasi hadon matangin padan balai upudu samngin padan balai ka ayat pingin padan nama balas pensyar yang ngila awai yang ni jela mentala palat kampusna berkat dan dia bagi para riwano lemda pemdan yang kecishnya ya kita ki regional party larang ngin syania sa ha kita ki nawai kan boy ka po bagi kun ki jungi kan ka jingdem ya ka weipat ka pateng